ba jadi ibat kata ka jadi na kalian ngejunga kuat patai kiat ya hakaba ni kun kinong song nanti punya surok pirong badi naumden ngapne ngasyong ngasa apa kumsyaken kam apa jong ka ranmatan ni dia naune uju ti niyo ihi ngit bagi hakane kejup ke bam don mentah kade dan bagi sosial media ngamla benden ngamla menteri kata kide i no ulong mentah lajan daki pusnem ba kampadon kanu ka jing maramot masyu maramot su ai tangga kendau teng su ai dau mau teng su ai dau di kajing kular na kaliang jong kinong mismat jongi kunju na ka kila bun ha kamakar hadu menta tempat don kanu kadak kasin iba penpau bagi dor jingkermen banyo siau ni surok ko ha leng ba ka jing sathan jong ikong kadi ka wei galat kalenti yangi bangila bani isai bakta ka jing sat thok ka jungi bunsin kalong baka pau tu terang ta na kaliang ka jonga ngadon ka jing sung sarong bat ngam poi perkhat ba katkum ka history jong kari kasi hakapor baka jingwan jong kasakat mareng ba kadon kawi na kilong kemi bakata kadi ka pan lai masung sarong ba hapo jong kari kasi jongi mentah hakem ripoi jongi mentah kamtam hakadong kathan ka bangi sa ki kadong idon ki bakum kita ki riu kai lani ka long kemi ka basim ya ka jingkit kli na ka benta ban IT met bat mensim hakabai dei bat ke imlang ka salang jong bopun balang kena kaliang ka jonga ngawan hang neru na ka benta ban ai ka jing kersan na ka benta ikong tindas im halor kane ka jing syathan ka jong i mangda ka mensim ka basupia da ka nut ka papang ni kam de paro sikata ni pe ba ibabun kisah ang ka jing kular men hakini ki tayau baladap ngiyo i deng bagi social media bab kana de ka pos tangban khot tendar no tarik away handai kilometer kala don lupa ka sanction handai menin deng bagi social media ngayo i ba umpedon kanu kaditang ka proposal kena kaliang ngconga ngadon ka jing sngu diaw bangi kum ki basyong basa haki kitan gidon ka jing sngu diaw ka bakraw namar ka jing sathok ka jungi di kane kapan pau sai bana kaliang jungi kinong song sunong jong kadong kathan den matan nang tei nang ni sakmat nginum don su kanu ka jing senia ya ka ka ba na kaliang ka sorkar ka penbij yangi tan hadu baka ai ka asuran ya ini ikom ngidon ka jing senia ban ngila ban hat sekar kita ka wei pan ka ko perdan ladaja ba kimla ban ai ka asur ladaja ie ya ikong pindas im na kaliang jong kinong song snok jong kadong kathan ka jing deng te ngin ya ngim ban se ban ya da ka wei pat ka sinjam kapan wanra yangi ya ka jing ban toy lang